Shubor nakaslem jong unongsan hima. Nakapunta ki Jan Pong Juti Tiaring bat ki Wede ki Jingdon Kam Hakador kababebha wan chikayo India kabadon hamaulai nongkwar. Ahoy, kedai ku bongi. Nudo hajar khatsau nila imo kini ka jingkhang jong ka NGT yo do yong aporo state Meghalaya. Kalakta bha especially ngala penong ba 99.9% kiba dono po East India Hills kiba depend how do yong. Kalakta ya ka livelihood ha ka yo ka kot kinu batau nong kala drop shadu tau pot ba nila i ga jinjar jong pa. Henry ngimpadu jingkermen hadu mentaru namarni shania ba ke government kan sawanra da kita ki policy lene ki jingdon kam jong paiba ula ban le ni ban tre yang ya kam ban pendon kam yo ne mar po kendo namar ke ne marian kala ai yang ikat kini ke jing ai ban haga juga poru dangdon kami ban pendon kam yo ne do yong shaki industries beper ke ebudon kam menta ba nalian jongi kumkin nong East India Hills ni kwa ba nalian jong ka sarkar kan wanra kita ki policy lene ki kendon ki ain bingi hap follow khna ba ngin bot ya kita ban le na banta ban yo biang ban tri yom le yom ban hap ju ko poru ban yo biang ban kamai khna ba ki khun ki ti ka pateng jongi kin yo ba di hoi nim kwa ban le shu kum ban shwa ba ni punjot ni punjulor ya ka me mariam ngin follow ya kita ki ain ki rules ki kendon lubu nalian jong ka nalian jong ki hayat mo ki bakwa long ban knamba ka memoreng kan jot ngin follow ya kata re ikwa ba kumki kita ki jingdon kam ngin follow nalian ko sarkar ba bikin le ke bodon kam hoi ni i nalian jong i chief minister bodon doron ila persang ila patha ya kita ki ba don kam ban le kumenta kumjing tip jonga ki ong ba ila la ban le ya ka mining plan mo re ni se thu ba ka mining plan ko long ko ba rem hado kata bagi la ban implement ya kan mar ke jingdu ko bopon ngangin skem ba long ba ke jing kelan ban ngin sepoi ko pot bagi la ban le ha to ha kata ko ba ki pai ba ru kini im neleng sarkar ru kan yo ya revenue ban nalian ke me mareng ru kan long peaceful no damage kata ke ding jingkwa jing ga jingyu i jong pi par khamtam ga kwa ban tib ba ka bidi kini ki ba imja na ki ka kam do yong mo tu ga jing kla pi eden belakang kumnu ki phai khmat ya ki kam pat hadin bagila do ka kam ma bidi ba do yong oi i ba play baro menta lai safar lu tang ki ba bela mensni ki ba kamai jak po na ne re baro hadu laki malik ru lane ki driver hadu ki nong ti de yong ki nong jet musle baro ki lai safar lu namar lada new rules pa coal owners ma lada coal miners do ya la suban pentre ya ga kam jong i lane ya tu ga mines jong i kita support la ya safar lu tekani de jing bangi i ba kecing du jong we rules pa ya ka kam jong ke de jing du nong ya ki hajar nani de ki lak nu kita ki ba 3 lang ba di so kani ngam ong ba tang ki ba du ki ba sitom han reward kitu ki ba don mines ru ki sitom na te ke ba ga sa koi mo ke ga jing i pa ga changes ka jing kala dian ka jing khang yu do yong mo ka jing long ka bo ka me mariang si san ke ga jing kala ba phi hoi ladangi pe ya ka me mariam ni itenan kala long green ka kala kham bahashu mo contaminate chu menta hanre pai ba pat yap don tengi tip mo kidon gisnong bom don tang khau ban bam lani tang ka chu ban shet te kata ka de ka jing ka ba ki pai ba ki yama ladangi pe ya ka mariam menta ka mariam kala recover hanre pai ba pat from time to time nagi sni u asham janjar shushu namar don jingre suddenly shut down ko long ko ba bhai ni hoi ladangi yo ban ladangi don ki alternative ban tre de ki ve pat ki kam ni dang la hi ban shan ye le de re ke ni ko de ngila malen mo de ki pheu snem nadu ki department jungi la hi ka ni ye ni kam ta suddenly nadu 8000 khat saw
completely shut down kalau ke baik ni dari langkah taru ingin ba government kan le ya ke babatan bangi sisen gin yo India kumbu ni ju inanta de bangi kwa poho dari unless ban im cak po te kowe ki long mentap mo hu arjar khat kendai punai Julai ni maka Supreme Court kala pelat ega jing ti do yong rengkat ki kendon tege ke jugi jong pipar hapok ke sarkar long kumno ke sarkar ke trika menta nali ko sarkar kala ailat ya gitu ki bala ban afford ban le ya ke mining plan ban follow ya gitu ki guidelines as per mo provided andre bun kumanga omne kani ke guidelines kani ke ladangi follow ya kani ke mining plan kalong ke bae bahayo ba nomor daki cruise ke expenditure hab lut te manta pat ki bru kim don shu ya kata lak ke crore ban lut manta ban stang biang ya bekam te kata ke digi bangi manta re kan sapoi ke por ba ba sedon kata ke jing yitri lang daki group haga jakaban trader la de ngimla shuban le investment hab you khot shpeu khasan gon join kum the team company dan sedang no ya kam kata kawai ke jing internet ba ngi ye jan paramni pada haga ju poru don kam shuban ikni paramni la long ka well organized kan supoi kata por hadu mentang imparla ya kata namar ngi rang kwa hiban le de andre daga due to mo expenditure high expenditure parla ki ong pat ba gani ka mining plan ka long ka baram dor hadu kata ka babu jinge bai gini ki malik red pat Tapi kalau ngomong ni, you dong yang kita hamno you tak. Kamu dong yang barang ni ke? Kelas itu orang kan umar kau mat pokok ni dong yang kamu barang ni. Therefore, pimla ban ong batat. De bila asal tu orang ngomong pingi hapan meet ya gitu ki kriteria gitu guidelines jongka mem di arak. De nak tahu nang tam ni tang mem di arak. Iki environmental issues. Ki anjo ka environment napo ka Ministry of Environment and Forest. Katami hapan le. Nantong sedang hap incorporate. Nadong sedang kenang ba ibri ulah saya ni kiyo license kiyo parti semua.